kasih upnar umaram ulingam ngiyay lang Wat laki ktien kia per kendiat Kamen sim kaya sno hakawe Kilum kijrong kiwa kitoy Kikot yang iban im haka jing yatli Don uba kam he uba rit barok ngidei ki kun jong kari To ai kakti to yeng pait ba ban penne ya ka jing ya long ka wei Hoi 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 ya lei u boy uwa u kasi upnar umaram ulingam barong ilong ka wei ngin ribat sumaria ka dusto tengrai hoi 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 alei barong ilong ka wei Kitemen ki hikayang iman barim ban burom ya ka hok ka jing shisha Ban it ya la para kum la lade Bad ban ya tilli hakapor ba Ki clown ki sentiu bat ki sim ki saki Ya kajing im jongi kaso duitara Kasawa hachnong Kapinkan mau ya kajing long kawe Ladawan ki jing Ngin nom kan randien ngin yang rengkat kum ki para Kawe ka mensim Kawe ka jing tmu Ban penne ya ka buram jong ka Tungin ya selok Tungin ya tre ilang Ki kun ki kti Ken mau pateng Bangila long kawe na do barem Hoi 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 ya lei U boy uwa U kasi upnar umaram ulingam barong ilong kawe Don jing ya klat haka jing it don jing pia haka mensir Kari kasih kan yai pernah kat bangi ya telikum kawe